hagani ga porpat ngadan ban hikai fi ga wege jing hikai ngani ga ktin ga jong play kabangala jukran ni gani si haki yin ki sem haki jaka jong ga jing shikri play ki bubon ki balong ga jing khu ga bukraw ga jing im jong ashimet bat ga jing yo I ga bakham kirpang yaki nong rem na ga ktin ga jong play kani ga sam ga bangan su pulish bi kadega sam ka ba nga sultanat bat kadega ba shay don ga do nut nga malaga por nda ba nga prikhat nda ba nga don yeng nga don ginseng ninga leit duai gi brio nga don ki jaka go per kadega sam ka shay pen prikhat inga barabor balay namar ba nga shay ong no da ko ki kintien nga ju habanga puli ni la khamslam ngadon ge jing sngot ho bo play open shy kabalong ka kai ka ba shisha na ge tin ge jong play naga daga daung ai kertangi ge ne ge jing kren jong am ge sngi ka jaka bo play uyo ban kirkhu ka jaka bo play uyo ban kirkhu lada pisngot ho ye ge ne nganam artatin bang penio ibet yege jingir khu jong play kidan shibon ki nongrem banio ige jingir khu jong play kidan shibon ki nongrem banio I bo play utrei haka ege bangile nrei kani gede ke wain na kisam ki bangayo I bo play uda kular ban kir khu kata kadai nagasam ke basis pak lai pulai kadan tang lai teli di khat bat ngan puli gini lai teli di khat bat ngan sepen I fi ya kan nongrim jong gini kelenong malah keren ni gini shuan rei namal bang keren ni gini ke jing duai ke jong David ngakwa bangan kentup biang ni gini ke jing kai juga ka ongum ni hakmi ke babaha bat ke ba internet katno bagi para ki shonglang haga ba sok kawai kalongkum ke jingsle ke ba kodor halor ke kli ke ba to ye ki nyomo waron ken ke ba hiara girmiang ki janjang kum go umjeru herman ke ba hiara lor ki dom sayan na ba hangta ken try ula hukum ye ke jingir khu ke jingem ke ba halakir taken fi hang ne da pipule ka lain ga bakhaddo wa onkum no na ba hang taken utrai ula hukum ya ga daga jingir khu ka jing em ka bahala karta ken fi hagani ga khot wala ga de khot ga balungkot ga dan tang lai tli henrei fi yo I ga dan ga ga ktien ka ba blai uda onkum ne wong de hang ta utrai un hukum mi ga jingir khu nakata daw nga sa ay kertang ini jingkren ka jaka bau blay uyo ban kirku unda hukum rum ndey tambo syukur ku hukum mi ka jingkir ku bakan wan shaga jaka jofi shaga jing em jofi ka jingkir ku ka ba shuwan kum to ka dey ka jingkir ku hendrei ka jingkir ku ka bau blay uda hukum kanamla ka eke ban penuet kanwan bech ke jing im jofi lada hukum do play ke jingir khu baga dai ban long ha yeng jofi baga dai ban long ha jing shikri jofi mdan bala ban block igata haba hukum play ye ke jingir khu mdan setan dan prium dan mano bala ban penuet ke jingir khu kanwan bech haba hukum mo naga daga daw ngakwa ngini pech balai play udah kular hadukat ni bawang hanta ken ngan hukum mi ke jingir khu fi haga jaka ka bakumno bau play uyo ban kirku ka baningkong ka bangayo I hang ni gadai u play kadan nganut banong tangani mdei ba ong baningkong kani dei tangani ga nongremi bangayo I bau play uda kular bau un kirku bagata gadai haga jaka ka bagi brio ki along kawai ka jaka ka bau play uyo ban kirku ngan repeat pun sini kita kadai haga jaka bagi brio
kia long kawai. Kata kada nongrim ko bapim laban larangan penina ka Bible bro kawai ka Bible hadu ka testament ka betumai pinyo iba kada hakjing long kawai bo play uyo ban kerhulani uyo ban tray. Ju yo ban tray u play haga jaka ka bayapa japra. Ju yo ban kerhu u play haga jaka ka bayalong lala ka jong. U play u kwa ye kiprio ba un kerhu haga jaka ka bakia Shong tik bat kilong kawai. Nga kumangan suong bet da kawai kektian uplay u iye kata ya kejingalang kawai. Nakata daw ngan peni fi menagasngi ba lada pikwa ba niyo ba uplay un hukum ya kejingker ku. Ngan kenen kong aga jingi day bat kayeng kesem. Pikwa ba niyo ba uplay u kerku. Ngan keren ga yeng jopi hiyo ya ga yeng la da pin puli na ga Bible u blay u kurku ya ga yeng ko dong Joshua namaru Joshua u ang mga bat ga yeng jong angin sekri try kaman u blay u kurku u na mau dan ga yeng ka belong kawai ngas ngotenat mangan keren ni namar bangayo bakalong kumta. Lipit haga Bible. Lipit baha haga ketien ga jong play. POE haga ni gasam ga bashis pa lai pulai. Ba play ukren haga rukom jong ka prophecy how David. But kawan how David kalongkum ga prophecy ga bawan no play ka jingit hul pa. Ka ketien jong ga jingkir hu ga bawan no play how David. Kaba suong ba iniktian hakmi kaba bahabat kaba itanat adu katno ba kipara kia shonglang hagabe sok away kaniga wan now blay but lakrani kaniga ktian lingbau David shaga jadul Israel haba kia don lang haga jaka kaba kin shakri blay but haba kidan haga jingalong kaway kadai kaba itanat kadai kaba baha ka itanat bat kaba baha fi haba blay wi itanat haba ublay yo iba kalong ko ba takakan yo ublay ba un kerkhui ka jaka ladang keren bet hakmi ka bomba bat ka bom itnat haba ki para ki pat pra kalong ka bomba kalong ka bom itnat khmat jong blay opposite e ta de gumta madena ka ta daw pinyo ga ne ba ngan sipin inuk sa shopina ga Bible lesila de pipet ba ya ketien ke jong play pinyo iba nda haba haga Paul ke jong Solomon nda bula depte ke temple adin bagi lingdo kila yetem kila yerwai kila ilong haka way back ke sur kila ya money play haka way back ke sur nda haba kami be tang ko way ke sur habor bagi money try kida money shisha yo play digi jing tem ki ba hajar jai nrai kalong bet ka way harmony kadan bet kadan ka jing long ka way hangta bala baki money try dagi jing long ka way pio I ul o jong ka buram mu hiara ga tu ga yeng ha tu ga temple ga marbanong kada do bagi lingdo ki klemla shu I ka ban yang namar ka buram jong try ka tap I ka temple fi I ka ta ga de ga bangayo I na ga Bible baka jingalong kaway haga jaka jong kajing shakri kadai ga bakodor but ngas dang mentang singiban peni finingkong kadai haga jingadai but kalong yung long sem bi kalong yung long sem kadai kayeng ka ba uplay kwa ban kerku uplay kwa palat ban kerku yeng isem uong na kitab ladang pimbakla na nang ba life way jong Jeremiah uong ito kitino ngangalong uplay jong kayeng Israel nga kwa bangan kerku dapi puli ito sam hay katu kitab Jeremiah bro life way lenong pinyo I uplay Ukraine ga yeng kadai ga jingker ku ga bakraw Ukraine ga jutang ga batama Ukraine ga eki bakraw ang to balay namar usngot nat yek yeng isem tama ka yeng ka bam yalong ka way uplay umyo ban kerku uplay umyo ban le eki bakraw ga to yeng pipet yaga lesi kum ga nuksak na manum slam namar nga yo ban krenta life per minute nga kwangan pin ifi ga ni par pet nda haba adin ka Bible pet ba da pipet ba ga ktin ga jong tra lesi nginum ngan pin ifi ga ni ngan pin I ga ni pet ngan pin ifi ga ni haka hakikam jog ya apostol ko nang ga banungkong
hadin bu jisu kiu no sebeneng vi puli na khat ka khat sao jongkal nong ka baningkong kam apostol ka ongkom ne kini baro kila yaine da kawai ka jingmot aga jingduai fi kani ka tien ba ong kila yaine da kawai ka jingmot aga jingduai fi kani ka kawai na ki nongrim ki ba haka jingi de ba ka jingduai number 1 ka de ka jing yaine number 2 ka de da kawai ka jingmot fi dan ki bru ki ba yaine ki puli rei ndakia dua igum to ma ong no da kawai kintin na bang krene ki yeng sem pilap ting ting dan ko porba la da kia dan san ngut rungut yeng pinu I ting ting yaine tang ka keme yaine shi duai bu puli maroi shi sai oi han ngam nyo ben ba taru ka de bu krau re harukat no kay khun ko bu puli ka long keme la da ka hab an duai maroi lani tangki kime ki pagi khon ki ya laga jong ko perthai dan betre fi lada fi yaine makana banduai kat baga yeng pan kamwan siga jing long ko wai fini I ka ta ga de be ta me ga jing im jong ki breu ta ga daw nga pen I ga ne ba ka bible ko ngi ne baro ki la yaine da ka wai ga jing mat ha ga jing duai fina puligal nanggo ba ar singap ngan puligal khat ben kong anda kala pai ki singi pentecost ki baro ki la dan lang hakawai ke jaka kamut kadan ke jing long ko wai ki dan lang ki wan lut ki shong lang kadan ke jing long ko wai fi ka pentecost ki yar ublay umla ban te yo min sim ko haka jaka ka bam long ko wai umla ublay trei ru umta kanam dan ru ke jing trei ke jong blay ke jaka ngan keren shai gini pi kat ngan keren bet da ka bashai pi hadu kat no ki briu ki angnot banyo I ga revival hadu kat no ki briu ki kwa banyo I ga jing trai ga jong play gi yeng sam henry ki klem yo I ba kani ga de nongrim balada ngim ya long ka wai hi ha ga long yi long sam ha ga jaka bangi duai fini I ka tlot bor hadu kata but u play udan kani ga nongrim bo ong hadu kat no ka ba itnat bat ka ba habaki para ki shonglang ga bi so go wai kadan ga jingsle kadan ga jing kirkhu ga bi yarang ta pet ngan pen I fi shu na ga bible singap ngan pule fi na ga tien ga jong play na mar ga ne ga de ga bang shem na ga bible ka kraw palat fi na pule na ki kam to ga apostle ko nang ga bi shipho fi ik ongum ne ladana kaisaria wa briu bu kirten cornelius urang ba shispa na ga kan hon shipai bala khat ga italia ubriu bru play uba shepting yo blay nga kwa vini yo aituktin ubriu blay but uba shepting yo blay lembat ka yeng jong ubaro uba la ai shibon ki jing ai isen ai gi briu but uba du ai de how blay klem de pot fi ikani ka jing ai ne jong cornelius ban du ai khmal jong blay ka jing ai ne jong u ban ai gi jing ai isen ai shi gi briu kini ki jing le baro kanum pat penlong yo blay ba unjet ikani ka yeng lada kamdan ni ktien ka baong uba shepting yo blay lembat ka yeng jong u baro fi u blay u jet kirpang ye gane ga yeng na padang ki yeng ka babon na gitu ka por ka khmat jong blay ka long ga yeng jong cornelius u bam tip jisu u bri u bam pat tip ye ka ktien u blay u bam pat sngot ho ye ga jing ai u bam tip satya ye ga nongrim jong jing long kristan hare uni briu udon tangane u shepting yo play lambar ke yeng udon ke jing e ki badok ki jinjar ulong briu badon buram badon ke spa tangba udon ke yeng ka ba ula banyalam bakia long ka wai but day ya ke yeng ba blay na beneng ujiet kumno u blay na beneng ujiet igane ke yeng ban le yupitem ban the yo min sim khoj kum the aga tai ka kamera ka baneng fi de na ka daw da fi pej ba igane ka jing her jo min sim khoj ka baning kong ha ka snip and ka ska her aga kamera ka baneng ha ka jaka ka bagi sunran bagi tu ki wepan ki along ka way min sim jong blay u her hangta da pipuli iya ka jing hiar ka jong min sim khoj ka ba unsa trei pat shagi gentle ka hiar ha ni lanong ko bisipo jing ki kam ki apostle ha ka yeng jong cornelius balay namar ka ni ka yeng ru ka thap yesriem ko mutai ka kamera ka baneng namar ka ni ka yeng jong cornelius ka dei ka ba yalong ko way ha ka jing duai fi ka jing trei ka jong play ha ka ni ka yeng jong cornelius ka krawa du ka ta kat hadu ba blay pa do angel
kat adu bau blay upen hiar do kio na beneng ban pen ki yo Petrus bau de ban let shigani ga yeng jong Cornelius ubalong gentle kat adu baga pen ki yo Petrus bau un let bat bakandan ke jing trai ke jong blay bakat bau Petrus udang keren men sim ko u ha balay un hap be men sim ko un hiar be yanong na khatian balay un hiar namar haga jaka ka bagi brio ki along ko u blay un trebe de gabor na ka daw fi yo I ge de go ba ni kwa ban yo I bagi yeng sam jingi ki yo I ge jing trai jong blay ni kwa ban yo I bagi yeng sam jingi ki yo I ge jing khu Henry ka jaka ka bau blay uyo ban kerku kadai ka jaka aga bagi yeng sam ka yalong ko kata kadai ka banga nga duai bamenta ka sngi ka ni ka jingkren jonga kan kerku ipi haga ni ka por kanum long ka baleno wat la ngala jukran ni gane ndai menta singa kran biang namar nga ngayo I gane nga kentu I fi ki khon ki ti ki be yos ngau gane ga banga kran nga kentu I fi ukpa ka keme nga kentu I fi ki be don lang tu si parash yen si sem nga kentu I gane ba kat bala hi yele ya ka ban ri ya ka jinga long ko wai ha ga long ying long sem namar ka jinga long ko wai ha ga long ying long sem ka wan ra ka jinga khu ye ka tu yeng hi Fin yo I la da fi le la ka jong, la da fi perkhat la ka jong, fi mut la ka jong, fi yat la ka jong, fi num yo I, bau blay un yo ban kerku. Pet ba ka jing long ka wei hoat ngam om ban yo long ka wei da ka basia long, da ka do kom to basia perkhat ban si om ngin yo long ka wei dan ban si om kom ne. Ukpa duai shekri blay, le jing sang tip tin ka jong blay. Ukwa pa de ka jing long ka wei yang. Ka keme ka duai ka wat ka kwa bau tengah jongka un shekri ble tre nang tade ki kimi ki pa kim sngaut ho kim shai ki khon ki la shem ki jingpenem nga jiyo I kum taba ki kimi ki pa kim tre lang ki khon ki dan la ga jongka jingyo I ki sngaut ho yu blai kimi ki pa kim sut ho teng ki kimi ki sut ho teng ku pa sut ho fi hangta ngam kren ki jelo ko pe pin long ko wei hagaliang ga do kam da men toy adu ka ka jingyo long ko wei ka banga kren kam da dei tang hagaliang ga do matang nan ki yeng ki be long ko wei Hindi idan ki yeng ki be long ko wei ki bo pau penia u dominate tu yeng ulang dictator pen bet tu yeng ki kongo mtre mtip blame tip tang ba ki long ko wei kata ngam keren ni kata ka dei ka bamda mentoy ngani tu fi ka bang kwa bani keren ni ka long na ka ni ki yeng Cornelius u new briu de u no yalam sipai u bakrao tang ba u de briu blay But ka jing riu play jong ugalong ba ula ban yalam ga yeng ba kan ship ting yu play lambat u ka ka jing ting riu play ga badana ga ni yeng ba ka bala yalam no nu pa u ba riu play ka ka de ga ba ka ka ga de jing along ka wei ka ba nga kanan ga ni ga jaka kam de ga tu ka ba ong bang David ben ko ngo nga ba ka yeng ga ko ngo ben shooting yu pa ga ka me ga ba klam tip pa ga lan ti play ngam da keren kita nga keren ba haga jaka ka ba play yo ban kirku kade ga jaka haga ba ga yeng barak away ka tip kumno ban shakri yo play kata ka ga jaka ka ba play unum ya light na ka ga yeng lano ro un kirku ba ka ga yeng ya ga tanga nga don ban pani fi shusho na ga Bible haga jinge de ba kita finyo I ba play yo ban kirku ga yeng ngala ju peni fi yo baleu da kerku palat yo Abraham ro ka detang kata te gadau tapi pe ba yo Abraham u bleu da kerku palat yo kadau ka de ba u Abraham bi u bleu ongkom ni pe u ongkom ni sngap ngan puli na ke kitab Genesis kul nang ko bakhat pra pe u ongkom ni na ke khat ke bakhat nyo ong baru traul ong ngan puri no Abraham ya bangan sele na ba u Abraham shisha un man long ka jat bin re ko bakrao ba ke bedan bor but ha u an kerku ge jat bin re bro jang pertai singap ongkom ni na ba nga itho yo Abraham ba un hukum la ki khon ba ge yeng den jong u bakin rakhi ge lenti jong trai ge ban le ga hok ba ge jing la kar ba traul ni open one ho Abraham ge ta bul ong shaphang jong u poi ba le play da kerku yo Abraham adu ba ka jat ri so bro kalong ka bala kerku Abraham ka pertai bro ka we menta kalong ka bala kerku ho Abraham mangiru menta ngi yo benta na ge jing em jong Abraham balai play kerku namar u play u ong nga itho yo Abraham ba un hukum yaki khon ba de ga yeng jong u hadin jong ka pateng ge jaw ka ba mut ba u Abraham u don ge jingla
ban lumlang ya ke yeng ke sembrok we bakin ya shakri yo play ketugu bis lumlang yeng so kupanga bat ke yat kumar bat ke bom tre stia ban duai bat lada umya kumar makanai la dim tre le ginseng ta so ba nga pen biang yeng nga pen da ba yeng nang ta nga sai fi nang ta mo fi ben ko ngo yang ha ke dai ke tan re kaba nga kren ni ga jinkel khu ka ba wan no play ka muan tang da ta rukom ka wan ha ga jaka ga bo pa ga kme ki khon ki wat yo play ki shapting yo play como Abraham como Joshua ma people in the Bible kum ka yeng ka jong Cornelius fi yo I ka ta ga dai ka ba ni shem na ga Bible na ga ta ga daw ngan shupin I biang sa si sen fi nga keren mentan baga jingir kugan wana ga jaka ka bayalong ka way baga nga sedang na riyang lada pipet baga jingir ku ga jing tray ga jomen simbo khoy kan wan haga balang haga jing shakri blayro kan wan day haga jaka ga bayalong ka way kanum num dan ero em ka ba u blay u snotana the people in the Bible ka jing duway ka ba jirong ka ba jisu duway ka day la ya ka bala record aga Bible ka jing duway ka ba jirong ka day haga jing duway ka jong jisu ka nang ka ba kanyo ka jong Yohanes kani ka jing duway ka ba jirong ba ka ba jisu duway u duway la people ba ha kani u duway do ko ba arfun rutuli ki khot ka jing duway ka bala jirong ba kani piti u duway tang ke u duway tang kumno bagi senran ki brio ki jong play kinyalong shituli ba kaperthei wong gomne wong ba kaperthei kan yotip ba melapha mamenga udwai ba kaperthei singap nganda puli wong gomne ngan puli tang kendiat tangan puli gane wong naglanong ka bakhat nyaw khat ba arfu arteter tangan puli na do ka khat ka ba arfaules ito gini puli limni ngam duwai ngam kerpat ang nagapenta jong kini renam ta kita baro ki banget yang ada keketin jongki kekentop yang iro babaro kini long shitli kumame kukpa hangaru hame bakiru kini long shitli hangi bagata ka pertai gani onget balapha mame nga ia kata ke puram ru ke bemela ayang ngaru ngala ayaki bakini yo yalong shitli kumju kumbangi ngi yalong shitli mga haki bat mame nga bakini yalong ki balay penjanai aga bishitli bagata ke pertai te kan yo tip balapha mame yanga bat bemela iet ki kumju kumemela iet yanga fi da pipule bang ne kani ke dei ka ba u jisu uduai ia ke jingalong shitli namar kawai uong baga pertai kan yo tip balapha mame nga da pipule shushu ia ke ktien ke jong play uong kumno wang haka gospel Yohanes no makhat lai da pipule na khat ke balai pasawang ka hukum ke betamai na aya pi bapinya iet parlok hi kumangala iet yapi bapinya iet parlok hi dakani gini otip bro bapi long ki sunran jangala da pidan ke jinga iet parlok hi ka jinga iet kamat ka jinga long kawai ngalapan ifi nagani ktien ke jong play banda haba ki sunran sispa arpungot ki shonglang aga kamera ka baneng ki duai ublay pa ega pendikas ka balang ka baningkong fi kalang ka nuksa yangi ngi ngamtip aga nugurukom ngayo I gane way bangi dan sibun ki nukom sngoto ya ka jing tray kam balang ngayo I dan sibun ki jing hikai taga jing hikai taga church growth taga jing roy balang lani taga jing peniang balang ngidan sibun ba ki kan ba ngitip lo digini bro tang ba ngi klemdan pat gani ngiya lat na gani ka balang fi ka ba ka jingelong ka wai jungki ka dai ka ba pidat ngau lengoro ba hadu ba u dan chuti wai na pedang juki tangan na puli fi na Bible
Ndai mga syukuran mga ka Bible ka daong kumne. Sengap kan puli na kikam ka apostol kung lang ka besao. Kaong yekini kiktiyan dekat balai fuar. Upat ba jong kita ki balanget ulalong kawai ka donut but kawai ka mensim. But wairu umong syu bagalong ka jong uhi ke eke na ki eke budan ri ki ebro ki long ki biya day lang. Kani kala long tangga jing puli. Kalong tangga history ki banget yang ni. Ni klem yo iba gani gadi ganong rim. But ndak ya long ko wai piyo igid khat ko balai po lai ko angum no da ka borba ki apostol ke la plai ke jing mi pat utra jisu ke jing ai bakra ko la long ki baro balai ki apostol ki don bor ban pla ye ke jing mi pat jong Jesus Christ. But bagata ke jing ai ke bakra ko long lord jong ki ke dau ke dei ba ki nong ya lam kini ki apostol ki yo ye ke jing long ko wai. Nda haba upat ba baro ulai long ko wai hadu ba umdan tu wai shu ba kam trai ge yeng sami ge bri ga hadu ba ki de ge wan ra ki ja apostol bi ka hadu ba bible ko umdan wai ru ba duk apdeng jonki u ba kerdo apdeng jonki muddur pi la da pindan ko ma ta ka balang muddur la pindan ko ma ta ka jing shikri muddur te la da ka ta ka jaka ga ba bishong kadai ka ba pi da snot ho ba kani kadai ga family kaba hang tu don ki kmek pa ki men ki para ki ba mdan shu kata ka jing ka reservation la ne kata ka jing tingkai kata ka jing ya dai ka bala ya long free la ya long transparent ka bala ya it la ya yo ilut la ya kemen lang la ya snot ho lang hi hang ta nganut banong kan tu ka sam masis pala wong hang ta ti ngan hukum ga jing ku kani ka balang ka dana pre ka jing penshitom piyo iyang ni ndak duwai lang da kawai ga jingmat kerpat yo play da kawai ga jingmat wala so to bakla ga jing duwai ga bagi duwai ni brio gum dai mtu jing duwai ki banga shayo ibe duwai suki ja dan gi behi kai bagi jing duwai jong ga jing kerpat ka dai bangim dai ban kan hiet fi ka jing kan hiet kam da dai kam rei ka jing duwai ka bami dakata ka passion ga babi dan ban let show play walau jisu aba ukerpat yo play pa u lenyar ka bible ko la yo snow yo una jingai ba pertad puli gane ngan penifi wat jupriang ngi to jingi kai ba ong ba ma pengan puli shti shi hebro na masan khal banyo u ba ki sngi ka do jongo habola aingo igi jing duai bat ki jingkerpat lembat ka jing kang go bakrau ba ki ummat au tau balaban pelayu na jingya bala yo sngaw yo na jing ting ru play jo fi ka jing kang ga bakraw ka igni ka jing kang ga bakraw la yo sngaw yo u na jingai ga jing duai fi nda fi long ko we pi ka apa ka sngi pentecost ki kang so play bala ki kang na makadang ka jing pen ki no play kada do bagi brio ki wan ki yo sngaw de jar la jar ki klabamat fi day na kata daw nga kwa ba pinda snow to ba ka jing duai ba yalong solid ka de ga shiram kamu petras set yu ga yung bindi ka bible kong la ka ya duai de ka jing shiram ka jing duai am de ga ba shuang ba fikir pa yo play na shuang tries ni hat ka dan la ka jong rei ngan shuang ba je fi ni ka ba la ka jing duai ka yap kam dan jing mat e duai ba ka jing duai kan kelalang ka bialong ko wai bat ka badan ka ding jong play hang ta ka ba me ding ka ba wan ra e ka jing ku e ka jing em jong ba bon na ka daw nga kwa aga ni ka pa ngan pen i ngan pen kut da ka ba nga ong i ni ka tien puli ni ka sam shis pa lai pulai ka de ka nong rim ba play un ku tang ha ka jaka ka ba ki brio ki alang ko wai Tengah nget kani kalau ke jing mentoi fi mangin syakri yo play tengin kiar na kano no jing per chumat bat nget u play uni o ban try tengin itu ai ku try kani ke por ngala kran kani ke jing hikai bat ngayo i bagade ke wei na ke jing hikai ki beton kam
Kiri ki jing hikai ki bakrao. Ki jing hikai ki bangi dei ya kaban pentrai kam. Ai bori kani ki jing ki sem ki bayos ngau ni kapor. Bikin wahali ki jing lang kawai. Ai bori ki bangi. Bikin ki jing lang kawai ki jing sekri. Jing lang kawai ki jing sekri. Jing ruai ki jing ro. Ki jing sngap tin ki chame. Kham tama ki jing duai. Nginyo iya ki eke bakrao. Try nga ai lut chame ki buram. Jisu ngi duai. Amen. Ko blei kur khui fi ko blei shibon e.